steps ngito ding bakhuj kabasuk kabakmen ya pi baro kemen ki para bapej ya kane channel chungi ha kane kas ngito ding bakhuj kuma pili i ha ka screen jong pi bangidon ka recollection ne ka jing duai ka jing puson baro chi sngi menta ka sngi ha ka performance step nyo art li ka jing kren ka benungkong kaban sakren dai so blay Alistair Merwin halor kapang jong kading pna kapang ka baar pat kaban sakren hangi daw so blay David Lang Daniel Kaji halor kapang jong kajing kala ka bangot dongin ya pelai jimut ikini kajing kren pat min ring duri ki ha kajing iem jongi nang ba kani si to ding bakhuj kanom long le no ei awai ngati bun beng jongi nginom la ban shim benta dak balai chi ying mane Andre leng ba kani kajing ai jong oblay kajing kerku jong oblay ki social media ngila ban yo sngo ngila ban but ya kajing le niam bakhuj ya kat pat ya pi ba pen shim ya kani galat ban thmai la ka jing im ban but yo try jisu aswa bangin sedang ya ka jing kran ka banangkong ban ai hangi dai so blay Alistair Marwen mindon ka to ka ni minute ban duai ban yoro pat ban ngap ya ka sur jong men sim makoin makat pat iki brodar man yalam yangi sya ka jing duai Bashim gran barjin rai ke ban rip away. Come John Shami try come John Shami ngam shem jing sung na pertei na la de na tem ngami na oban yo lai shami ngapai barit gen ban chung thai shami ngapai barit gen ban chung thai Shami try to kod yanga is nay lukun koken ra nong sis ba kring ba to diang ba ma ba to pian you kun la ja ba pen pai la jing jam you kun la ja ben pai la jing jam come John Shami try yang to kring krans ka pertei kenya barna la ye kriat ki donun nga it ban nga den tan ka donun jom me try ka yer hem tan ka donun jom me try ka yer hem come John Shami try nga kwa banim laha kasuka ene kakim balai jing itu lama turang kam jan shanga im hagaya Shanga Agaim Hakaya
ku hamen ko para hakane ka step menta kama pi don na la yeng na la sem to ya don rangkan lembat ngi hakane ka jinya ro penan brom ya utrai jungi hakum kane ka sngi to shim benta lam hakane ka jing duai bangin sai lam e pi iwei pa iwei da ka dot nuot ka mesem ka jing riu blai Tongin ya ong lang ko try Jesu ngamane yame Ko try Jesu ngamane yame ko try Jesu nga e yame Ko try Jesu nga i yame ko try Jesu nga ai ngu yame Ko try Jesu nga ai ngu yame ko try Jesu nga ya ro yame Ko try Jesu nga ya ro yame ko try Jesu ngamane yame Ko try Jesu ngamane yame ko try Jesu nga e yame Ko try Jesu nga i yame ko try Jesu nga ai ngu yame Ko try Jesu nga ai ngu yame ko try Jesu nga ya ro yame Ko try Jesu nga ya ro yame kaburam hau pa marau kun baru mensem makoi kumbaga long hak ba menengkong kumju mentar barabor junom la junom amen kajubab jong pi galong ngi shania hame Ni shania hame ko jing is an aging blay kabakar soy nakashadem jong ukpa bom jukod Ni ya hame ko jing is an aging blay ka jing maya bom la shempang Ni shania hame ko jing is an aging blay bom la theo dalabor so tho jong ubreu naki angel Ni shania hame ko jing is an aging blay kabakam palat banya ki beneng Ni shania hame Gorging is an aging blay. Kabakan tup ya ka pertai mariang borok kaway. Ni shania hame Gorging is an aging blay. Kaba play na ka jingmong ba ang jong Jesu. Ni shania hame Gorging is an aging blay. Kaba pen man hok yangi lang ba u Jesu Christ. Ni shania hame Gorging is an aging blay. Kaba kedup yangi kam senda hatmer jing yap. Ni shania hame Gorging is an aging blay. Kaba sen ran yangi hakalenti ka jing em jangi. Ni shania hame Gorging is an aging blay. Kabay da yangi nakading dujok. Ni shania hame Kokpa jangi. Uba habneng kan long ka koi garteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me aga kendo kumba habneng to ai hingi menta ka janbam jongi bahala ka sngi batoma bingi kirengkang jongi kumbang iru ima bikibelas niu wingi barwat yalam hingi syaga jimpen shoy and rate pelai hingi nakabas niu Amen. Kaburam haukpa barau kun baru mensem bakoi kumba kelalong keba menengkong ju menta pada barbor junom la junom amen. Tengin ruai singa ne kecing ruai pan map nau blai abun sin ngila jengai na u hakajing mu berkat jingi batu ai bahkan ne klim menta ngin pai biang shu mandor kalap u hakan ne kecing rop membram u kadang bar jing ruai basan spa nyau.
Alayay wir shajngai na mitrai ngawan pai shaye lentika poblas lembangayay pangawan shaye wan shaye wan shaye wan ban om mishu Allah jing it me pyar kik sangti pangawan shaye ya la jing im ngala ben sep e chngai sha chngai na ye da gabayam da umat ngeusi pangawan shaye wan shaye wan shaye wan ban om mishu Allah jing in me pyar kik sangti pangawan shaye klem rem klem rai ngai sha im patar ngai sha ngai na ye sha ki parabat sha me kokpa ngawan pai shaye wan shaye wan shaye wan ban om mishu Allah jing it me pyar kik sangti pangawan shaye Ko Jesu bi e akum gani ka por kaman sim jong me ka khia akum gani ka por kinong shun jong me kila kem yame kila bishar ban ben yame kila ban thiu yame kila sempat yame ko Jesu bi e akum gani ka por Day tang ki Jew, day tang ki rangba sipai, day tang ki Pharisi, ki Sadusi, ki bale yame hadu katne. Henry day ki pop jonga ko try. Henry day ki light ki let jonga ko try. Day ki jing bakla jonga ko try. Day ki jing bam kain snap jonga ko try ya ki jing eat jong me. Day mga taray ubasa nar pnay yame. Day mga taray uba bentiu yame. Day mga taray uba sempat yame. Uba penpong ya kakli jong me da usya. Kisya jong ka jin sarong. Kisya jong ka jin bishni. Kisya jong ka jin lorni try. Kita barok kidai kiba mga unong pop nga penpong ya kakli jong me. Henry hakajaka kabangan sungosi try kan rat hakajaka kabangan sungo kuslay na kabanta kita gijingle gijingkam jonga baro ngadang ngerki penban ngadang kemen penban ko Jesu tu shon shap hakadot nut jonga hakajing mut jing perkhat jonga hakajing im jonga ikini ke baro Nang matray kan rat ha kane ka klip mat hi habang ayu I kine ke baro ki bajaya me ngan kala ka bamut no ko try Jesu to ay ba banga phai sya kading pna habang ayu I ka met jong me balas din ha kading pna ngan kala ka bamut bat ngan long si shaw taw nong bot jong me ngapan map try na ka benta Kijingle bahar rukom jonga hagajin im jonga nadu kasngi kabala khaya nga hadu kan nga klip matrai
nakapor siya kapor, nakakanta siya kakanta, nakisngi siya kisngi, nakibnay siya gibnay, nakisnem siya kisnem ngalapan sosi yame. Henry mepat, me piar yala kakti hagading penaban mi ong nga ij yame, nga ij yapa, nga ij yapi baro. Nakata daw try kan rat hagan nga clip mat, kumbang nga dep ruway mene, ngikwa ban wan pai shame, ngikwa ban penmap yala kilat kilet, namar kata baro, dakajin sngorit try, dakajin sngo ij nanduga nanduga man sim, ngikwa ban wan shame ban ngiya ong lang, tomap yang ko try Jisu. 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 Tos ngausen yang ko try Jisu. Tos ngausen yang ko try Jisu. Tomap yaki pop jong ko try Jisu. Tomap yaki pop jong ko try Jisu. Tomap yakajing sarong jong ko try Jisu. Tomap yakajing sarong jong ko try Jisu. Tomap yakajing lorni jong ko try Jisu. Tomap yakajing lorni jong ko try Jisu. Tomap yakajing dakat jong ko try Jisu. Tomap yakajing dakai jong ko try Jisu. Tomap yakajing jaitu jong ko Jisu. Tomap yakajing jaitu jong ko Jisu. Tomap yakajing bishni jong ko try Jisu. Tomap yakajing bishni jong ko try Jisu. Tomap yakajing sarong jong ko try Jisu. Tomap yakajing sarong jong ko try Jisu. Tomap yakajing auria jong ko try Jisu. Tomap yakajing auria jong ko try Jisu. Tomap yakajing lorni jong ko try Jisu. Tomap yakajing lorni jong ko try Jisu. Tomap yakajing jaitu bat kajing telot jong ko try Jisu. Tomap yakajing jaitu yakajing telot jong ko Jisu. Ko Jisu be kane kajing panmap jungi yame. Kawan nadu ko tanu nadu ka mansim jungi. Medip try kan rat kat no kajing ang not jungi. Ban kala ka bamut. Kam tam habang ipej ya kading pna jong me. Habang ipej ya kajing sya sitom jong me. Bathagan ni kalip matray. Ni kwa ban yaro yame. Ni kwa ban sngongu yame. Mamela sya ikini ik baro. Om ban pen I yang I bamelong uklawaj. Om bamepelong bamepen I yang I bamelong aktor. Henry bamele ikini ik baro. Namar bame I yang I. Ni kwa ban yaro yame try. Ni kwa ban sngongu yame. Ni kwa ban I yame. Hoi wala kajing I jungi. Ilong tang kendiat Henry ni kwa ken ban yaro yame. Nandu kena kalip mat try. Ni kwa ban khot yala kamet kamen sim. Yala ka jing mut jing perkhat. Ban ni kwa ban wan syame. Namar mame me dei utau nong siu spa. Namar mame me dei utau nong pen iem. Namar mame me dei utau dry. Uba pai yala ka jing im halor ka ding pna. Na ka benta jungi. Da ka ju kata ka jing ang not dry. Ni kwa ban sngo ban ngap ya ka sur jong me. Ka ba me ong to wan syanga. An ai jin jathai yapi. Ko men ko para. Da ka tu da ka ju kata. Ka jin sngo da ka ju kata. Ka jing ang nut ban wan syau Jisu. Tungin nya ruwai kane jin ruwai na kol anti beneng kanambar kabasan penyo ka boong towan syau nong siuspa hasngap ukhot yang iwei pe iwei
Tuan shau try Jesu kham tam bangi kinong pop bapli to nginya lek pen kloy nang bangin yo ya kata kajing im pam jukot hakmi halor gading pena u Jesu sliang ye kamen sim jong abat jong pi u piar ye laki kti ban piam yang abat ya pi namar bau ijengi hadu kata Tuan shau try Jesu namar klempep kita kilat jungi baro kitam kiduna jungi baro kipop kisang jungi baro unsait nakasnam kabami nakakti nakakejat nakamet nakakli jungu baro te komen ko para tungine duai bat nya ruai ya kane kejing ruai dakaba page sa gading pena angai scam baro halaki yeng kisem pidon ya gading pena page sa gading pena hakan nga clip mat nai page ya ka screen jong pi nai page ya ka TV jong pi nai page ya ki mobile jong pi page sa gading pena bat ruai kane kejing ruai page yu Jesu ku ba page ya pi bat ubakot ya pi ong to wan syanga ngan ai happy ya kejing im bam jukot bat ngan sait ya kilat jong pi baro wat kan tai tungin ya pai shu bat ngin ruai ya kane kejing ruai Tuan syunong sius pa has ngapukot yapi Tuan should try Jesu pen kloy nong po babli Tuan no gloy was lem Tuan balay pin shu yap Shaj ngai na u klem shem jing ngen jing suk balay Hakmi halor ding pena Hakmi halor ding Usliang men sim jong pi Usliang men sim jong Upiar kikti ban piam Upiar kikti ban piam Yapi halak santi Yapi halak santi Tuan no gloy was lem Tuan balay pin shu yap Shaj ngai na u klem shem jing tgen jing subale Topai blasakma Topai pi blasakma Tuan se pi blatai Tuan se pi blatai Tuan shanga uong Tuan shanga uong Kipop jong pi unsai Kipop jong pi unsai Tuan no gloy was lem Tuan balay pin shu yap Shaj ngai na u klem shem jing tgen jing suk balay Jading pna Tuan Hak jading pna Tuan Kelut ki jing jenjar Kelut ki jing jenjar Doai ha u ki pop Doai ha u ki pop Yapi un ben kuj pa Yapi un ben kuj pa Tuan no gloy was lem Tuan balay pin
ชิวยาบเอชาจงายนาอูชาจงายนาอูแกลมแชมจิงเทียนจิงสุบาเล กันโนยาพีอูเอก กาโนยาพีอู สเลยจิงอิสันเอ อูชเลจิงอิเซน อาโตเป็นชูคันไทย อาตัวเป็นชูเกนตา จิงเอกเพลาอุเบล จิงอีเปลาอุเบลตัววันนอกลอยวัดแสมตัววันบาเลเป็นชูยาบเอชาจงายนาอูชาจงายนาอูแกลมเชมจิงเทียนจิงสุบาเล งีรอยเมกุจิสุ งีรอยเมกุจิสุ งียเมกุจิสุ งียเมกุจิสุ งีสงองูยเมกุจิสุ งีสงงูยเมกุจิสุ งีบุรอมยเมกุจิสุ งีบุรามยเมกุจิ งี สุ ยรอยเมกุจิสุ งีรอยเมกุจิสุ ฮัชวาบังเงินโยเอกจิงเกรนในยิสอบเลย์อลิสตาร์ลึงมารเวงงินกระปาดยงมันซิมบคุยโอนเฮียร์ฮัลโหลจุงอีเวไปอีเวนางบาดักบอร์จงจิงประสาทจงมันซิมบคุยกิสมบ่จิงประคาดกิบวันลึงบายิสอบเลย์อลิสตาร์กันลองกจิงเกรนจงอุเบลย์ป้าอุเบลย์คนมันอุเบลย์มันซิมบคุยยังอีเวไปอีเวคำตำหากันในกสงีกับบางกันเมาอยากกระตากจิงเอจงอุเบลกระเป๋าไอตีละกจิงอิมนากระบันตาจงอาบัจงพีหากระดิ่งพนาบุญกิบริวฮาบากิวอีกระดิ่งพนากิเคญยกากุมกระดักจงกระจิงกลอดกุมกระดักจงกระจิงแรมเฮนรีอย่างงี้กิบังเงยเท่าคริสเฮนรีอย่างงี้กิบบุตรเยาคริสกระดิ่งพนากำเดกระดักจงกระจิงเป็นแรมเป็นบันกระเดกระดักจงกระจิงเป็นเอ็มโตงินกระปาดยมันสิมบคอยโตงินยาดูไวงินยาดูไวเฮาปูนเฮียร์ฮัลโหลจุงอีเวไปอีเวขนังบาบางยีรุงินเปดียงยากระตากระดิ่งพนาคำตำหากันเนกปอร์กับางยอมัดชิบุนกิดิ่งพนาหากจิงเอี่ยมจงงี้มันซิมบคุยตัวเป็นชายก็จึงมุดจึงประคาดจงงี้มันซิมบคุยตัวยาฮัลโหลจงงี้ตัวไอ้เป็นเงินเปดียงเงินบ้าเอลากระจงกระดิ่งพนานามาเงินไงสแคมก็มันซิมบคุยได้ตั้งลังบ้ากันในกระดิ่งพนาเงินปอยชากตากจิงเอ็มบามจุกดกบามาเมอุกป้าวคนมันซิมบคุยพิลาบุนากบันตาจุงีคอมเมนต์ก็ปาระดวงอินรวายจินรวายเฮามันซิมบคุย Barjarai Bashispa and Ribu Nyo Iwe Riu Nyo Tuhan hian men simbakun na ket neng pernai jong me judging shine ba minu ble telling hangi tot be Tuhan hian Pagi badung Kijing ai Bahu doten Kojing syai Jangki donun Ya jing dum Baker wan ben Nong pen tengen Ulok babha
men sim pen ngen pen ngai poliu ba ai jing im to pen beki ba kelai jinja thai joy ngi to loy ngi ba sha ka kya ka si ki ba ba ka shit ka sa ka jinja ba Jesus si Gon men ko para ka ching ko blaze step jong ka sngi tho ding ba khoi je pi we ai ba kan e kan long ka step bat ka sngi bai ching tingen ba dai ching kermen yang i we to ngi khap yang sai sien ni la ki khmat chungi ban duai ho play try kan ran hong ko play to don lem bat ngi ko play taken ran to kor ku kor joy ka ching mod ching perkhat chungi ko play try kan ran to pli ki don nod ki chongi play try kan ran milai ti lau khun chung meu Jesus Christ ban yap halo ka ting phna ban ai ching im yang i we pi we ku blai shibon ku try kan ran na ka banta kani ka ching ai ba kordor tam yang i we pi we ka ching im lưng ba ka ching yap chu khu ni chong me ni duai ban ni pan ro na me ko kan rat lamba ka bo chung mun siem ba khoi ban yai don rung kat bat ngi baun long unong pen shai un long unong ai ching kermen unong ban long unong ai ching tengen yangi ngi duai bat ngi pan ya kine baro dau Chris utrai chungi amen ti ko men ko para halaki ying ki sem ki chong pi pia shim banta menta kani ka step ha kani ka ching pusonคำตะเมอาบายาเดย์บัดกันนี้ก็สงีทอดิงบักเคยก็ชิงชาชิตอมบัดก็ชิงยาบจงอุตรายจงยิวเยซูคริสต์ก็ชิงผู้สอนบางอันอายพีมันตากันนี้ก็สตับก็ได้ชิพังก็ทิ้งพนาก็ชิงชิตอมบัดก็ชิงยาบงั้นคริสเตียนนี่กันนี้ก็พังลิมบาก็เตียนจงอุปเลยงี้เป็นนนกำพายกับเตียนจงอุปเลยงี้เป็นนนก่อนฮอกเยกับเตียนจงอุปเลยนมาก็ได้มากากับบันไอชิงเอ็มยังงี้แต่มาคุมกับเวนักินกิจิงเจียกับบัจเจียกินกิสงี้กับบาเงียสเงียวบากิบัติดออนไลน์อยากกิกอดบบุญตามมันตาได้กับไบเบิลบัดก็อาบและในกีอาบบัดกิดาวน์โหลดมันตาในอินเทอร์เน็ตkababun tam kadai ka Bible kibriu ki pedon ka ma pedeng kham ta me kum kani ka por ka chingchia jong ka chingtrim jong ka klam covid kat khat khandai te mata kani ka por rung in sia puson lang lamba ka chingarab jong ka tin chu play ka chingchia ka bcha kani ki sngi wei khna samla udai na ki ing ka sem bariu spa bha badon ba em kikmi kikpa kibariu blai kikmi kikpa kinmen kipara kimda hadu kata kata banong bakijan chu blai but kam ta me uni wei kun samla ubam jukan mau yu blai ti hakani kisngi jong ka lockdown dan ni kaching sha set kut haying ka ba phla pen phlai kikmi kikpa bani iu ni wei kun ubam chule chinga seng
uba ima ka ching im jung u ka bam ya habat ka purom ka akor jo ka ying ka sem bar ki im lang salang ro tang ba ka ba plan nak da kik mi kik pa ban yu i hakasni baning kong bau sa hi nga sem klem la ban ki she hakasni ba ar i kham leng a khandiat hakasni ka balai ka bapan kemen ni kik mi kik pa ban i u khun jong ki usdang ban shim ya ka bible usdang ban shim ya ka bible hakasni ka balai usdang ban pule ya ka tin jong uplai man kasni adu man step man debdi sha uplit usdang ban plit na du ka kitab Genesis sang ban pule ka tin jong uplai hadin shit yeu kikmi kikpa ka ching sneu e ka ching sneu jan yu niu khun kyong ulakla ka ching em ka chung hadu ba u don por la ni u kwa ban pule ka tin chung uplai haba ka kmi ka le che jan kong khun ni sneu sarong ye phi u niu khunong mei bat ka ching ling aro khndia chung niu khunong mei la shitayo tam menta ngawat na kaktian chung ublay ya ka formula ba de ka tu ka ching duai ba uchisu u duai hapo ka ching ya tho shong kure makana ka ching duai ban pen kala ya ka shakawain namar ka ching ka lockdown ka penjenjar mar ki wine store baro la dep khang lutแต่คนนั้นก็ปรางอีดอนลังตากันนี่ก็สเต็ปเนี่ยผู้สนลังบันเป็นดอนกำฮอกอย่างกับเตียนจงอุบเลยบักนี้กันไอจงเยี่ยมจงอีอย่างงี้เวปีเวบัดคำตั้มแม่บังอีเกรนเฉพังกันทิ้งพนางันบรรทาอาร์บรรทายกันนี้กันจึงผู้สนกับบันนึงกองอีเกรนเฉพังกันทิ้งพนาจงอุคริสฮักจุตังบาริมลาเนฮักดูสตูร์จงกิจูขัดทิ้งพนาขัดได้กระดักกระชินจงกระชิงเคลมไรกระดักกระชินจงกระชิงจอดกระดักกระชินจงกระชิงยาปอมจุกุดกระทิ้งพนาดลาเดคำตอนจิงหมดขัดได้ตั้งกระทิ้งกระบอมโดนจิงอิมชุกระทิ้งพนาตาลดิคำโดนจิงหมดกระตุกระดุกระจุฮีกระทิ้งพนากระบาอุคริสอุลาชิมอุลาบายะกะชาดูเชคัลวารีบัดฮัลโหลกระจุกระตุกระทิ้งพนาบาอุคริสอุสเดนเนเลบันไอทีเมดบัดมันเซียมบันไอทียากระจิงปังจิงชิตอมกระจิงซอสาดกระจงอุบารอฮัลโหลกระดิ่งพนาบนองโกปาฮามีง่ายที่ลดจิงอิมอุชิสุคริสอุปนกลาลงยากีเอบารอกระจิงชิตอมกระจิงจินจาร์กระจิงบารอชากระจิงกระคูคำได้กับบสุกบันเปรียงยากระจิงว่าอุชิสุฮิดละดีฮะบ่าวดอนาเกตเซมนีอุลาทิปสเคมบ่าวฮับชาชิตอมบันชายาบอุดวารูปันโอปองโกปาลาดกลาบันลองตุชิมโนนางายกันนี่ฮันไรอุชิสุคริสอุอายังงี้กับจิงยิมอุอายังงี้กับจิงกระแมนลำบากกับจิงชายชิตอมบัดกระจิงยาบกระจมูกขัดตุกัดนี้งันชิมนะกระจิงพุเลนะกระกอสเปลจงยูอานิสกระบัสเงาตนาดวะบันเป็นชายแห่งนี้ฮัลโหลจงกระจิงคอร์ดอร์จงกระจิงชาชิตอมบัดกระจิงยาบจงอุเชสุคริสกอสเปลจงยูอานิสกัลนงกระบะไลกระคอดกระบะขัดเร็วกองกุมนี้ฮาออยอุเบลยอุลาอีกระตายกระปรทัยบารุลาไอตีน้อยลาอุคุณบามารวยบาบารออุบังเอทาอุอุนามยาบฮันไรอุนโยยากระชิงอิมบอมจุกุส
Sakawai pad ka benta na ka gospel chung Yohanes kalanong ka basipo ka record ka bakat nyaw. Ukpa u nga na bang IT yala ka ching im bangandup yo biang yaka. Don basim no ya ka ching im na nga IT yaka da kamon la chong. Upop John Paul ba aru. Ukren chai pangkini abakren baka siti charai ka chong u. Bakren pang ka ching sitom ka ching jinjara ka ching im chung ikum ki Kristan. Ubata hingi berong ukris updiang da kacing ko ngu ya kacing sitom ber kacing yam but ule ya kani ha kacing lui kacung ule ya kani ha kacing lui kacung basa ka wepat na ka gospel chung Yohanes kalnong ka ba khat ar ka khot ka ba ar pusau jisu ongkum ni haba ukren lupas pangka ching sa sitom ka ching yap chung shisha nga ong happy lemda upniang jong ukeu u hap ka kendeu bad uyap usa tang marwe henrei lada uyap usai so sibun uchisu kres utip lupa ba u hap sha sitom bad sha yap namar uai tilud bad ungait sneng yauk pa ba habne bad kadon kadau bad kadon ru kaching tmu jong kaching sha istom bad kaching yap uika yangi ya kani ka wei ba kaching sha istom bad kaching yap kadai kaching shisha ka badon na kaching im jungi bang ngim la ban I klem kini ha kaching im jungi kaching sha istom bad kaching yap ngim la bani kadon be kaching im jungi tabang ngi kum ki Kristan pat ngi pediang ya ka kum no bat ngi le kum no habang ngi stom ngi jinja bat kham ta me ngi I ba kaching yap ka don akmat jungi kalong ka badon kam ba kaching stom kaching yap jungi jisu alo kating pna ngin sias ngau bon shisho shibet hakapation service bat kalenti ding pna ngin sias ngau bon kaching puson ka be dei bat kaching sha sitom bat kaching yap chung Jesus Christ ring aku am puson kambun ring kat bat pi kon men ko parai ka ni ka wei ka benta ka ding pna chung Jesus Christ ka dei ka tu ka ding pna ka badon kumba ar hajar snem men shwa bau Christ plus yap bat ula ai ching I mengi lempa jongka Jesus Christ uba ia ka tu ka ding pna hanrai ka ai pat benta ka ding pna ka ba mangi wei piwei kum ki kun Kristan ni haban ba ka ding pna jong ka ching sha sitom dan ka ching sitom bat ka ding pna jong ka ching yam habakran si pang kani bun na pring chungi ki ban kali kham ta me ka ba ja kini kisngi kai ka ba ja kini kisngi ka bu apring chungi bun ki ching kali barong balai shisha don kini ki ching sitom ki ching jinjar ba kham ta me ki ching yap ka ba ja kum kini kisngi ka ba mut ayu kini ka ching im chungi balai habang inget lari lada udon utau blay babaha balai kum kini kicing sitom kicing jenjar baro larang yong balai nginge jau utau blay ubadon bor berunong penkia ubai je bari bersumaringi balai pat kum kini kicing cia akum kini kisni kicing keli kabangim la banyo kecupap pinom la banyo kecupap nai thang ukris ubas din halor jong kading pna uns ai ka chupa pe ngai phi tham tam e bai I ki breu ki balui loi ngi I ki breu ki ba hok ngi I ki breu ki ba ai ti lu de ka ching im ban chakri ki wei ban chakri yu blai ki du no ya la ka ching im
ngikeli balai sya kumne sya utau blai bawah kon men ko para kicing pang jistom baro kidon la kacong kacing temu kidon la kacing mut every pain and suffering has got a purpose and value. Lara kum bang ikwa mangi kon men ko para. Ikwa bun sin ba ngin kiar bat ngin light na kicing pang jing stom bat kam tam na kicing yap. Shubu la da kam don kicing pang ko bang ngi bun sin ikwa. Nani kicing stom. Nani kam don kicing yap. Lara shubu ublay ushim no nangi ya kene ka jing pang jing stom. Ngan ong ye pi baro ngi ki breu menta ngin yat syarum sedeng tang da kashing sudah lani tang kendiat ngot ki ban im ban ya ja kene kasla partai apa lai lara kam don kata ka chingpang ha met ke chungi kat bad don kam ni shu ot no ya kene ka do ka chungi namar kam don chingpang ni weng no ya ka do ka chungi ni ot na kikti na kikichat makam don chingpang ngim don kaman sumar hapa puut kani ka do ngim don kaman kuslai na makam pang ya tung hap ngile kumno darangi ong ban weng no kani ka chingpang hatu pi pe akani ka kom bakadai ka chingkar khu lani kadai ka ching e ngi ka chingpang jing storm ka don na ka chingot ublay la buk nang apdeng chungi namar kadon kam yang panim kachong hangi pat kumnungi pedang eka kumnungi le abang ipang istom kachong hangi ko men ko parangan ya katu biang katu kani ki point ba pasco tu shu ye pi ba kaching don kam jong kaching pang istom bat kumnu kum ki kun kristan ngile ban ai ching mut ye kini kaching pang istom ma kaching em chungi Gospel chung Lucas kalong ka bakhat sao ka record ka ba arpo nyeo ko oi kini kintien jar ubomba ialah kating pna bat buddin nga umla banlong usun ran chunga ngalong ya pina dum ne man la iwe pe iwe nangi ngi haba ialah kachong kating pna abang iso sarang ban khot yal de ki kristan kating pna chunga kala ban kham he na kachong pi kading pna chong pi kala ban per na kading pna chong itai wei pat la ka chong kading pna ngi ba ka ching chung ngi ba mana ka sngi tang ba ban ong bang ngim don kading pna kham la ban long pisange ban ba kading pna tang hadin ba pilatia hakat liu ban riu put andai kat bang idang iem kiching e jing stom jar ngi haba ka ching chung hatung ngi ba da ka ching kimen hatu ngi ba da kecing kermen lani ngi ba da kecing tnum man kasni kading pna kam dei shu kacu kading pna ka ba man shua kading pna ka chongai ba man lagi sni nya kendo kecing yem chunga kum kalong kemi pidon lang ka chong kading pna ban ba kumulong pa pidon lang ka chong kading pna ban ba kum ki kun sam la pidon lang la kacong gading pna ba pipa what ki have bari ru kidon la kacong gading pna ba kipa kasiti jong Paulus apostol seki Galatia kalong ka ban reu ka record ka ba khat sao ko kumne kaching sarong jong u apostol Paulus banong ngahi yaladi nganom kop sarong ya e lait tang ya kading pna chung utrai Jesus Christ u Paulus apostol usngo sarong ban ba ya kading pna usngo sarong ban kit ya kaching stom jingin jar chung u kaching baman la kasni kumu breu ni pat ni le kum no abawan kaching stom kaching jar ka kaching im chung i baman la kasni kaching stom
kading pena bang iba man kasni kala bandai kacing pang kacing sitom kaconga kacing pang sitom kemet kaconga kacing pang sitom kemensim kaconga kacing pang sitom kacing muju perkat conga ngidon la kacong kading pena bang iba kumno ngile kon men ko parabas ko tu sha shu ya kani kan mau kading pena jungi kadai ban ai jing kermen bat jing tengen om dei ban pendu jing kermen yang i we pi we ublai ba i bit basbon u ai yang i kini ki baro usha bakini ki baro kin jak jim jungi bangit su thoro jaka jing stom bar ka jing ya pa ngim kwa dalai lai kun men ko para ka chingim chungi ban pang man sto ngim kwa dalai lai ka chingim chungi ban yai lamba bun ka ching jin ja ka ching so san pat kham tam me ka ching yap ngim kwa kat nu ngi ting is ear ban yo pang kat nu ngi ting is ear lai kham tam me ban ya kan du ya ka ching yap ngim kwa ha ka ching im chungi tang ba kini baro kidon la ka ching mod ken mau kini ka ching pang ka ching sitom chongi baro kim dei ki ching chia ne ki ban batai se pang ka ching koridor chong ka ding pna henrei ka ching koridor chong ka ding pna bau kris ulayap kan batai ya kini ki ching pang ching sitom ba ka ching yap ka chongi wat nom pen kala khong pong bun singi pen kala khong pong ban sim da kijipang da kijingpang jistom jungi ban batai ya kading pna ba kijistom ju kris em sim nang kong ya kijing sha stom ba kijing yap ju kris kum kading pna ban batai ya kijingpang jistom ba kijing yap kijungi kum ki kun kristan kawai ka baning kong ka dau jong kini kijing kijingpang jistom ba kijing jinjar ba kijing yap kham ta me bona kijing im jungi kun men ko para kadai kane kijing kedeu sha ka ching im bom chukut kedai kilinti ban kedau yang yi sha ka ching im bom chukut kon men ko para kat bang ilang im ka ni ka slapor thai gidon ta ka ching ka ching jenjar ka ching tencu ba mana ka si ngia kedua ka ching im chungi Paulus apostol ka stiba ar chung u sha ki korin kalong ka basau ka rekod ka bapra bat khandai ka ongkum de ni sha jenjar harukom nrai ngim syam la lanot ngidap de kecing artatin nrai ngim syam do jingkermen ngila sha ban ben nrai ngim sngew balat taj yengi ni sha tangon henrai ngim syam jot kecing kecing ba man na kasni ni yai lengba ko men ko para ban batai yengi badon ka wei pat ka chaka ka bom don shu kita kecing pang stom lanai kecing kecing jenja ka bang yong ka himap ne Paulus apostol biang ka stiba ar chung u kalong ka bas sekikorin kalong ka basau ka dekot ka bakhanriu berkanyau ka ong kini gentien kecing jenjar bangikit menta kalong ka batang sipor bat ka basting bat kan penyo hangi ka buram bom jukut ka bapalat liam ya baro ngimla bani nujor berkadi kecing pang sistem jungi bat kata ka bainong bangin sayo adin abang ila yad dengba kini kecing baro ngimla bani ki bangi yo kine tang sipor kani ka slapar thai ki ba ngim yo i kine sijinom kata ka paradise dan ka hima beneng ka bangim la ban i ka ban sane sijinom ba uplay unsa ai yangi kecing temu baneng kong ban kedeu yang i sa kata kecing im bom cukut bakini kecing pang sistem jungi kani beslapar thai kidai tang sideng por ka baar kadai ai ba ka tien chung ublay kan long do long snam ai ba ka tien chung ublay kan pensngeu shisha hangi lembak jing pang jisto namar gospel chung Matthews kalong ka bakhat wei ka record ka ba arpo pra ka ongkum ni wan shanga pi baro ki ba shitom bat ki bakya jingkit ngan penjatha ya pi ki ken tien jing
tengen berjing kermen nak kabanta jungi abang iyai lembabun kecing pang jing stom berkecing jar kecing enjung wan changa ngi kum kiling do kiriu niam kinong trai balang ngila bun sin ye kene ki breu ki bom juken mau yu blai kecing im kecongki ki breu ki bapen ka donut berkecing mut jing perkhat jongki padong em ngam don kam yu blai ngala ban le hiladi kam tam ki breu ki badon ki bayam jong yim sngo don kam yu blai hen rai kon men ko para haba ki poi ha ICU haba ki yo kecing pang bam la pan ko chu kila tip basang kecing yap kan abeki kin song ko blai ngadon kam yami but they tang mami hi bala ban ai jing tengen yingi they tang mami hi bala ban ai jing kermen yingi namar om don spa ban la ban thit ke jing ko jing kya but om don spa ban la ban thit ye ka jing suk ban jing tengen ka ban sim chu nila batang ukres batang kitu ki breu ki bla yai lung ba ka jing pang yistom bom don jing kermen shua ki dawai de sien la ka ne jing start breu kita shem batang ublehi ubala bara jing kermen ki tang ublehi ban long ka jing tengen na ka ban ta chungki ngimla ban yu i kon men ko para ya ka pas kha klem kasngi thoding bakoi ngimla ban ya ha ka por pas kha ha ka yom pas kha klem ka ayom la ni ka por lem ngimla ban yu ka jing su klem ki jing stom ki jing jar ka jing chung but hagani kisngi ngapuli biang ye kawai ka kod ka basngo tanad ba balatho dau Philip Yansi yakini ka kod la thora du usnem chejar khandai spanyo punyo tamba upen thamai biang ye ka la new tho biang ye ka pan shai shu ha ka khat wei tarik nei September ar hajar wei ka chingkalon jong ka Wall Trade Center baki breu bro ki kli ko blai medon chae ko blai medon chae u tho e kani ka kod ka bakarteng kumne where is God when it hurts where is God when it hurts chano blai habang ni mong lani habang ni chincha kecing keli bapun sin ki beri keli kani habaki yai deng ba pun kecing stom kecing ja ane habaki tu no ki ba e ki ba thon ki breo kini ki sngiru ha kecing tur jong kani ka klam COVID-19 habaki du no ki ba e ki ba thon do kin keli kum kini ki chu kecing keli banang ko blai chai medon God is silence in time of suffering haba ka per thai bro ka we ka kan ja ha ka ching yap chung chisu om don lo bala ban batai om don bala ban kren ban shisha balai te hai ba ka tin chung u blai kan ur long banong tu wan shanga phi baro ka ba shitom bat ki bakhya ka ching ke ngan pen cha tha ja phi sakawai pat ka benta banong bak jing pang ji stom baro bat kham tame ka ching yap ka ching im chungi ka pen nya teli yangi bat ukres ubasha stom bat sayap dei tang ma u ba pen i ka lenti ba shisha chong ka ching im bom chukut bangim la ban yo ya ka klem ka ching sha stom bat ka ching yap rekini hi ki ba barong ye kwa ban kiat Andai habang ni pediang ye kini kecing cia kecing cungi bangim la ban kia nak ni ni pediang ye kada kecing ye ba ni sim benta kecing sya stom bar kecing yap cung kres kasiti benengkong cung Petrus kalong ke basau ke dekat ke ba khat ar kong kum ni ko ba e wat ngeu lengo ba kecing tenju ke ba kum kading ke wan ja hapedeng jong pi tu ngeu kemen ban ban
bapio bentalem akacing sha shitom ukres nong biang tu ngau kemen penban bapio bentalem hakacing sha shitom ukres nishim benta hakacing sha shitom bat kacing yam chung ukres banyo jing tengen basisha pedeng ke jingpang jistom ko men ko para tang ladang ni pen kelai kada ke jingmut super khat jungi de ke jinge brong ko try ni sim benta kha ke jing chai stom ber ke jing yap ke jong mi dak hajar ngut ki breu man kesni ki pedang ya ke jingpang jistom jungi abakitia ke jing tiapang abakitia hospital banong ko kenran ai bakani ke jingpang chunga kan long ke jing sim benta ha ke jing sha shitom ke chong me bun sin ngi ki bakoj bakia ngi ki bakal ngimla basngo thu ya kani ndai ki briu ki bomla shu banyo ya ke jing ko jing kia ndai ki im kordit man kesni kisno thu ya kani ki breu ki bom la ban yaj ban yen ki breu balong paralyze kisno thu ya kani baki shim benta ha ka ching sha istom bar ka ching yap chung Jesus Christ kani ka de ka ching hikai chung ka balang baka ching pang jistom kam dei ka ching tiêm chung play kan mau ka ching pang jistom kam dei ka ching ai chung play dei ka ching chia chung bar ka ching shisha ba ki dei ban wan ka ching im chung gi bat ni hap padiang ya ka ngam tharai bo play un kwa engi ba un shitom bat ngin chin char man kasni dei u ai la de kini ka ching pang jistomมันเป็นสแคมดีกระจิงไอ้กระจุงนี้มันงินคำชานเชียวบัดสักวันปัดกับบันตากับบัดสกุลตนาดบาบเกียร์ได้บาบกันนี่กระจิงเจียกับบัดเจียกุมกันนี่กิสนีกระได้กันนี่กระจิงปังจิสตอมมันกระจิงยาบารอกระได้กระรันซานบันสักขีเอาไปคำได้ตั้งกันนี่กะอัมโบLade habang ngiyang man kran akmat kepadba kadai ka benta pangyalap ya ka gospel lade ngiyalap yu Christ Jesus handrai wat leng ba ka chingpang ji storm ro kadai kalat kalenti ka ba ila ban ya lap ya Christ pun ki breu habakile ya kane ki kilalong ki rukoi ki yalap yo blai lemba ke jingpang jing shitom ke chongki kadang ngut ki breu babha kadang ngut ki breu ki batib breu ti blai kadang ngut ki breu ki ba ai ti lut ela ka ching im ban chakri ki wei kadang ngut ki breu ki ban chakri yo blai ki sha shitom bat ki yap akini kisni kaching kali kabang ngim don jupam ngim yo ka jupam kam tam e kini kisni jong ka chingming shop kani ka klam COVID-19 ki doctor ta ki spangut ki nurse ta ki spangut ki nong chakri ka im lang salang bai ti ala ka chingim kanu spangut kidu no ela ka chingim kiriu niam bat kham ta me ke ling do tang ka chingyap chu Chris ka bala ban batai ngi khani teng teng yong ki kubor bas ngosi bas aprianga kum kini ki erkom na ki we ki kun hun balang
ki brio ki bam tip ye ka ching shisha ki hong kum nu kum ta ki ling do hadu ka dingut ki yam tang apo Italy hadu menin ka sngi pra pongut ki badu no ela ka ching im ki ling do ki brio ki kali chano ka ching et ka chungki chano blai chungki hatu ki don ka ching et ka barit hatu kim duai hatu kim nang sumar ya lade ki brio ki bom skau thu ki bom tip ki kli ki de ching kli ha par khat ya ka ching stom ka ching tin chan ki bahaying asem chong ki to ki nurse ki doctor lada dei manga ka khun ane ukhun chong ki to ki doctor ngan yeng akhmat chung ublai ban kli ko blai Malaysia yei mei pa chunga habai IT la ka chingim ban shakri ki wei habai IT la ka chingim da ka chinge itip ba ka don ka ching ma itip ba ka don ka ching e itip ba don ka ching ya ba khmat hanrei idang le ya ka tu nei balai pat ko kan ran me lat yei ban yai deng pa kum ka ne ka ching cha cho ka ching ya hajar ngut ki bayi ngasem chong ki nurse ki doctor chong ki ling do ber ki riun yam kin kali kene ching kali om dai bakim sku thu om dai bakim tip bakal kam kadai ka ba e bat ka ba stom ha ki tip hanrai ki kloi ban IT la ka chingim na preng gitu ki ling do ki badu no ela ka chingim tang apo Italy pra pongut bun na preng jong ki dei ki parish prish kinong sharai balang ha ki parish om dei tang ki balarang ba ki blatmen rei ki badang klein ka bor met bor phat ke chong ki shim bakadei ka ne ka wei kalat kalenti ban chakri hok chi shayu play kat kum ka chingkular bakila klay khmat chong play ki doktor kila klay ka chupan la ka chokki ban chakri ya ki bapang mai stom kiling do kila klay ka chupan la ka chokki ban IT ya la ka chingim na ka banta ki wei om dei bakila ka ya la ka chingim om dei bakile kaya la ka chingim and I kis ngo thu ya ka ching corridor jo ka chingim the value of life lani ka ta ka ching corridor jo ka chingim ngi i shai hakine kisngi bau breu kloi ban IT la ka chingim ban shakri ki wei killing do kiruniam ki chongi kiyo e kani ka chingpang namar kimla banong em klem dalit pet ye ki bapang bistom warla kila persyang mat sumar yaldi kimla bansha ibani i bapang bistom kam tam me bakiniyap klem ka sakrament ching penyesu takadaw kinut banshim ye karai ba ladalong kumnu da ka chingay ngan penbiangan syakri ki pajung play ngong ki bela kloi shisha banai ti la ka chingim ta ching thmu jong kini ki ching chia baro ki ching chia kini ki sngi baro pen shai ya ka ching kodor jo ka chingim pen shai hangi kam ta me ka ni ka sngi thori ma khoi ya ka ching shai stom mar ka ching yap chung chisu ka ching shai stom mar ka ching yap chung chisu ka pen shai shi chu wat la ngim don chu pap u kris halor ka ding pna un sa ai ngi ka chu pap ka ba kam shai shi chu u yohanes long khat lai ka khot ka ba long ka ba khat san ka khot ka ba khat lai
na ka gospel chungu ong kani ka ching e ke bakhau ta mo briu la ban don na ka banta ki lok chungu kalong ban ai ti yala ka ching em u Chris u le kata u ai ti yala ka ching em namar u e chingi u ai ti yala ka ching em namar u kwa ngi bangin em chunom Paulus apostol cakap Stephen kong jung usuki Korin kalau nong kaban kong kada khot kabakat nyewong kum ni. Ukris shem la pa yang ban pen baptis. Henrei ban yalap ya ka gospel. Da ka jing penak tin. Knang ba pen bijai ya ka bod jong ka jing yam jung halor kading pena. Kabamut ukwa ban yalap ya ka jing yam jung Ukris halor kading pena. Lembah kecing syaitam bad kecing bau ya kecing jung kani ke bau Paulus apostol le kani ba ki bon ki breu ki le menta kini kisni pani ye kecing kotor jong kecing IT yala kecing em ni hang ni ngiskel sarong bunsin banong bangidon haka state pada majority ngi deki Kristen. Nisngeu sarong banong e kata. Kani kawakwei ngakwa banong. Ba dai ban percaya ka ru ka ain bangaong e kani. Dai ban percaya ka boje peniai. Gidon hakata kajala Kristen. Henry wat tang banduai banai lah dik yalami pai ba banduai lengba kateng hung jing pensawa la ni ka kor jing pensawa ni ken ba ni penlong ka air pollution apa ken mau e pi ke kentien chong CS Lewis ubawang kumni pain and suffering is the megaphone of God. What lang ikang lad ya kini ki baro Henry kichingpang chistom baro kidai kadai ka kor pensawa bacam tam bau play unsas ngap bat ka bau play ru bertahangi bang kokon kidon kami Namau C.S. Lewis uang ye kini kentien. God whispers to us in our pleasures, speak in our conscience, but shouts in our pains. Hakaching bahaching miat ublay upasyaw hangi. Ublay ukren hangi kaching mamanagasngi. Hanray ublay upertajam yang ibagin Diyos ngayaw lengba kaching pang jistom. Kicing pang jistom jo kapartay barok way menta. Abekin long kita ka megaphone. Dani ka kor chimpas pensawa ba jam tam ban pensngeo ho blay bang ko blay. Abekin long ka mon chong me. Abekin kicing pang jistom barok. Kinlong hame ko kendran. Ben ko dekini kintien chong ka stiu Paulus ya ki Filipi kalong ka balai ka ko bakat pra bong kumni. Namar don bon ki ba im la kumba kilong kinong syun ya kading pna Ukris. Bunsin ngalaya tu ya kania pi mentanga ong biang ya kata bat ki uman. Ki ba kum kini kin kut ka jingchot. Ublay jongki kidai ka kpo bat ka burom jongki kalong ka jingleran jongki. Ngakren sepang gitu ki ba brai tanga ki e jong kani ka perthai. Kibakwa ban kiar ya kicing pang jistom bat kam tame kicing yam ko men ko para ya ko aban pen kut noy kini kicing puson chungam ta kini ke step ngiyo ching im ngiyo ching kermen hapdeng kini kicing chia baro hapdeng kicing pang jistom bat kam tame kicing yam lemba kicing shai stom bat kicing yam chung Jesus Christ ai ba kani kanong kaching yem ba kaching kermen na kabanta changi hakani ka Portland
hakani ka por jong ka ching trim jong kani ka klam ka bapen trim yang i tepen kan mau yang i kon men ko para ya kani ka wei bangi dei ki breu ki batlot ngi dei ki breu ki baran kam yo play kan mau kon men ka para cái ka ching chia kani kisni kalong kum ni om don spa bala ban thit ik ching ko ching kya om don ching start breu bala ban pen sange ya ka ching ya ka ching ru spa jong kiri kum ka America kari Europe kiri China mereka mla ban pen sange ban pen yo biang ke ching ko ching kya bat om la ban pen sange ya ke ching ya bro ken mau ka ching im chung i ka shong hau trai ka ching im chung i ka don chung bot hau blai blai ti la ka ching im na ka ban ta chung i kon men ko para ni pediang i kani ka sngi thoding ba khoi da ka ching i ka bas kham bau blai u ba e jing i wai ti la ka ching im na ka ban ta chung i wei pu wei ka burom hau pa badau kun badau men sim ba khoi utrain don ringkat bat pi ublai badon bor baro angkurku kerdo ya pi ukpa badu kun badu men sim ba khoi angkurku kerdo ya pi Tungin ya puson ya kini ki sembo jing berkat ki bala pasyat hangi kan mau ya kita ji syak shitom jong Jesu ha gading pena in page sya gading pena kumangelo yes ngau bakam day kadak jong kajing penrem penban kedai kadak jong kajing job mindon benda kumba kasanar pro minit kan puson ni kining jing puson ini sembuh jing berkat kibai leng dok sot blai la ai hangi hadin ketapat ngin ruai biang sakwe jing ruai bat ngin ngowin sengap ya jing puson baar keba an sa ai hangi lau leng dok sot blai Daniel David lang kaji de komen ko para ngatip kalong ke ba ban syong khop alai kamera ban syong khop agai ying kasem ban put yo le se rangkat ban ngi hagani kapor ndai gade kata ka jinga anut jong Yesu abau yi bagi apostol ki samtia lek kersiu yiki bodoong do yai duai lang bat nga yo le se hagani klip ma du Yesu ong inga ba je phir kumta kata kadau dong ini page keding penau Chris ini ay puson sipor padahal por we biji ini biang ini keren kebaan
kepara sa cisin ni pediang pi sya kanega klip mat mat bentang yang sayok sngo ya kajing kren kabaar lai sob lei David lang kaji ni pediang sombhai padar jongi para chua bangin yo sngo ya kimat puson kabai sob lei ai hangi tungin yarwai ko begi jingruai nakakol anti benen Kanambar San Penriu nagakwalan ti peneng. Jesus cross pajing isne pai kikma jong me shanga shako pa ya mengan kot pa nga ukun jod blasakma Dementa Shaming awan pai map Jesu awat kentai daki pop jang adawarem jin jar bat kajinya Ding du jos ngo trim bat sher kei Clem lai shu junom Dementa Shaming awan pai Map Jesu awat kentai Haser ngilding pnaingan ri Bob jonga try to sai Daki pop nga kentat pen Spakodor jingi jong me Ngalasana pnapen ban try ngakela ubam smelngu Dementa Shaming awan pai map Jesu awat kentai Haser ngilding pnaingan ri Pop jonga try to sai Pe yunon sis paushaya Hading pna kalbari Upisa usngel kode jor Uples nam nama jonga Dementa Jaming awan pai Map Jesu awat kentai Haser ngilding pnaingan ri Pop jonga try to sai Step kebitanat minta kesengi hakaba ngiale kena gejing le niam hakaba ngin ngap juga ketin ngejong blai nyepusan halor jongka kamanyarap ingi kumlo bangin la apan im shisha kata kejing im Kristan kam tam kum hani kesengi hakaba ngipuson ya ka jing ashtam kejing yabat kejing mi pa jong Jesu
Kau man sedang ya kene ka jimpuson kene ka sedang. Tak bangis ngap ia ke gospel. Kat kum Yohanes kalau nong bakat kendai kada kat ke bar pusan der hadu lai pau. Kebiang ajan kading pena ujisu kalau long ka kemi jong u kapara jong ka kemi jong u ka Maria katnga u Clopas bat ka Maria Magdalena. Ujisu layo i la ka kemi ba usenran ba iet. Ba uyang hangta kum ta ul ong la ka kemi. Hakmi mei uni ukun jong pi. Nang ta ul ong sa hau ta usenran. Ito i mei jong pi. Nado kata ka por. Utau senran la pediang ya ka kum la ka kemi. Ujisu latip ba menta ki e baro la penda penbiang. Ban pinci sha ia kacing tho. Ula ong. Ngas liang. Ladon hang ta shi kiu kaserka. Kila we yu sponge hakata kaserka. Badan da kila si yu hakatanat diang hisop. Kila kentia yu sha kirim yang cintur jam Ujisu la kejub ya keserka bad ula ong. La pendep ya ki e baro. Nang tau la dam ka kli bad ula ai tino ya la kamen siem. The gospel jong utrai. Haswa bangan sedang aku menyetui pi ka we ka jing itu kana ke balingkot kas ngusi kam sungla pediang ya kene ke jing long mat la jongka ka kemi jongka layap hapor ba khaya ka sa stang ukpa tinu ukpa ula kat bala ban pen i ke jing i jong uyaka ban sumaria ka henrei kene ka khna kam tap da ke jing kemen kas ngusi ti hakawi kasngi ukpau le ong yaka kun yang nyele cha hospital ngi nyele kawe ka surgery na kamenta ki kma chung pi namar meta la bum bun snem pi ya ka jing dum da ka jing mat la ya ngi nyele ban sumar ki kma chung pi kumtai gila le cha hospital bat kila le ya ka surgery kila sumar ya ka endala dap kan ya ka surgery kila ra ya kata kena cakawi pat ka kamera hadin ka tuk ani kenta kani ka kena kelas dang man pejmat kala kendit ben rio ti kelas dang ban beli di kikmat kelas dang ban yo iya kita kinas ki baran hangta yu doktor baran hangta kala pe saudong ya ta kamera bat kala yu ishna kala ban i syakidar ya ki ba kapet dia kan mau liak shini pa dia ka khot i pa jongka kong shino i pa jonga te kinas ki wan ra ya ukpa jong ta khna apo ko wheelchair Bat kai lingo ban iya la ukpa. Bal atap daki to ki bandage. Habor at liki kmat jong Di ko ang bali kum ni pa. Bat ukpa jong ka uang kun. Ngamla banyu i ba pia ka jingdum kum ne. Ka jing ma la jong pi. Ka pen kiai ka men sim jong Na kadang-kadang nga ai no igini ki kmat jonga na ka benta jong pi ba pila man i ya ka pertai ba pinong bakmen kani ka wan ra ya ka umat ha ka kmat jong ka ta kena kajing kiu thu khana ho ot henry ka yarap irngi uban perkat un puson kumluk pa jungi ba beneng
YT yala ukon uba UAE ban belaj imengi ai kat ke ba udon na ka benta ka jingpat im jongi ki brio kalong ka kejingnya tu khana ka basu tenat haka sene ka sngi tho dieng bakhuj ni kho daka ka sngi tho dieng bakhuj namar kalong ka sngi ka badap da kejing ruble ni shimenta kejing le nyam ki ba ruble badu kalong ka sngi ka bakentang hapok ka history jungi kani ka sngi kalong ka bakarpang ba balai namar ba ublay wanra ya kejing plaj im na kapenta jingi lingba ka jing yap bad ka jing sha shitom jong ukhuan jong u ni juraki ya kani ka sngi to ding bakhuat man usnem ya kani ka ayomlen man usnem ya kani ka tayo bakhuat man usnem Henry kanu kini ki jingle rublay jungi kini ki jingle niam ki bangi shimenta ke rap ingi bat yem ki jingem ke bakha maha shushu ne uni usnem kini ki jingle niam menta usnem kalong ko man usnem kawan kalej bat ka kutno kamdon ke jing kta kamdon ke jing pen kala ya ke jing im jungi kalong bawan kino ki jingle skobha kelawan bat kalalen komen ko para kani ka jingle replay jungi mata usnem kadi ban pair kam di ban long kum ki bepat kisnem kadi ban yarap ingi ban kala ka pemut amdon ka paskha lada amdon kani ka sing tho ding bakhut namar ka sing tho ding bakhut ngi karphat ngi perkhat chpang ka jing sha shtom bat ka jing yap jung jisu kini atli ki yang kilong ki ba kong santam nak benta jungi habang ikran che phangka ni kejing sha shto ma kejing yap chung jisu nak benta jungi uni usnam ulong bakar pang ba kejing simenta jungi ha kani kasi thoding pokhu meta usnam kalong bakar pang ba namar bangi ha banchi menta gani kejing le niam nak yeng gesam jungi kapan i bakani ka jingle niam jingim ta ustam kalong ka bakarpang ni shimenta hakur kom ka bakarpang ya ka jing sha shtom ba ka jing mi pat ba ka jing yap jong jisu ka jing sha shtom ka jong jisu ta ustam ni shimenta hakur kom ka bakarpang lingba kani ka klam ka ba telap ek pertai borok kawai niru mishimata ka jing sha shtom ka jing cenjar hadian ba ka ri jungi kala penbanai kani ka lockdown kanung isham cenjar hakin kisam jungi nimla penyait kan bangimon teng ka bam gadi kerdo hang ni hang tai kham tham ki baduk ki batoy ki bacincar kimla kalong ka ek ba ngiran kamban na perkhan kito ki batray bakta teng nakadaw jong kani ka lockdown ki sham jinjar haking ki sam jingiru ni cham mi kini gijing jenjar nakadang ong epi ni shimeta hakur kom ka bakarpang hakane ka jingsha shtom jong jisu namari ru ki skau hala ka jong kamet ya kane ka jingsha shtom ka jing yap ka jong jisu ni ru shimeta hakur kom ka bakarpang ni usnem saudong kepertai ke melang salang jingi ngi ke jing yap kane ke jing pang uni knyang jing pang wan ra ke jing yap de ki spa ngot ki brio ki yap ki doktor ki nurse ki i ya kane ke jing yap lagi jong ki khamat
kawara ka jing ir ka jing tieng na ka menta jungi iwe pe iwe na mar jong ka jing yap henry habang iperkhat sipang ka jing yap pat ujisu pen i yang iba delim ba ka jing shash tom bat ka jing yap pangi sala penyo ya ka jing ipat ujisu ir ban lek hak tu kalinti sya ka jing yap namar bu tip ba kani ka long ka jing khang sya ka ba an sai la mingi sya ka jing ipat na ka meta jonga jong piru habang ikran sipang ka jing yap im dei ban ir ngis ir la dang gilong kibriu kibam long kibam lak kibam pen kre lupa la ngi pen kre lupa la ka jong ka jing imen sim tingis ir ni tiek ka jing yap namar barok ngi tip ngi hab yap aku we kasngi kapor kaya ngimtip kajaka ngimtip ane ke jing yap ati kena di balai ke jing ir namar ngimlong ke bala kre ujisu pen ingi hakan ukur kam ngi de manlong ke bala kre hakaper kat semani usyong duai upun por ke jing duai ban pen kre ban kit ya kedeng pena ban sya shitam ban yap kani ke dikapo nak menta jonga jong pikam tam makane ka sngi tho ding bakoi bagi non kamar perkhat ban puson ada ngilong ne am ki bala kre ban ma di ka jing yam udan pos ko bakoi apa ka orotri jeng u judan man la bakut jong benai ka we ka jing le niam ka bo khot ka jing pen kre nak ka benta ka jing yam nak ka menta ki khna jong apa orotri hakatu kapor hakatu ke jing le niam udan bosko un pen kreel ke jong ki khna nak benta ke jing yam amar tip nim tip lano kan man ke jing yam kani kasngi gade kasngi haba mangiru in puson hala ke jong men sim hala ke jong ki gisam kanung ngilong ki bru ki bala kre ban pedang ke jing yam kawe ka benta jong kane ke jingle niam jong kane ka singi thoding bukhoi kalong udeng phana haba ujisu hakaba ujisu usdien haba ngi pe apo ka media jungi haki whatsapp ki message ka singi thoding bukhoi ngin ibar bor udeng phana balai na markum gani kasngi udeng pana ulong we ubakong santam na kapenta kachimpen lat im jongi ujisu ha ga gospel gat kum Matthews kalau nak bakhan riu ka ba at sa ujisu wang lada unu kwa ban long udang bo jonga tu on len yala de ban ba ila kadeng pana ban bo yanga kum ki kristan inong bo jong jisu la kho la wer ngi ban ngin kit ya la ka jong ka ding phana ni don la ka jong ka ding phana iwe pe iwe ningi ni don la ka jong ka ding phana ban kit na ka menta uwe kala ban long ka ding phana ka bakia na ka menta uwe kala ban long ka ding phana ka basting andai ka don ka ding phana ka bangi de ban kit nakamenta ukpa jogaying kasem teng haying kasem hapkit gading panaka pakia ki khon ki ti kim sngap ki le kat kapimon ki ya kelinti ka babakala teng ulok ubadi babuat bawan ra ka jing klumar haying kasem gading pana teng kalok kabam sotu ialah ulok ialah kikun kading pana teng ka jakatrai jakakta uto ba ajing tray open chitom uset ya katulok ule kum dia kum tai man wana ka jing chitom na ka mentau tu nong tray ka tu nong tray kading pana teng ka jing chitom jong ba i baton hi ngasam
keding pana teng ki jinga dei ha ke imlang salang kilong ki bae ki ba pen mong ki ba pen ngosi keding pana jisu wang kit yala ka jong keding pana da pi dei shisha kita kinang buat jonga jisu pen i la ka jong kanuksa ku makani ka singi thot ding bakut ukit yala ka jong keding pana tang kata jisu ukudup ia keding pana ka ba kit uba wada ra kalong ka bakia ukudup ya katu katak jong ke jing iet upriang ya utu ding pana namba butip deling ba utu ding pana ba sawanra ia kicing pelat im kanuk sana gamenta jonga jong piru banginon kamban kedup ia keding pana ka ba bleu ayengi ndai man kentat ujisu uklam kentat yo tu ding pana wala du tip ba tu ding pana unwara ia kejing tinjar kejing kejing play museum kejing play snam ndrei uklam kentat nginon kamban pediang ya kan keding pana ka ba ujisu ka ba bleu ai kejing im jongi banra ya ka da kejing tmu ba ling ba kan kejing ket jong kan kejing pana ngin sayo ia kebainong kejing mi pat ka bu bleu sa ai ngi dada ngit kit khia ila ka jong gading pana ngim dei man ya nu jor gading pana jingi ba jong ki wei barong pet u te u kham bha kham sting gading khia jung u kham sting gading pana jung u pet ka jonga ka long kum ta ban thnum ba pet ka yeng kai sam jungi ka long kum ta ka jing jinjar kum ni kum tai ka jing im jonga ka long khani ka rukom ban nu jor ya gading pana jong la jong ba jong ki wei ujisu klam ya nu jor gading pana jung u ba gitu ki ba ra gitu ki brio gitu ki arngut ki nong tu ki ba makiru ki ket la ka jong gading pana ujisu klam pin ya nu jor dai u da perkat u da ra u da pet benya ela ka jong gading pana pat ra u sto bakut hakabiri berkani ngakwa aban ni tu ipi ka khana shpang ka jinon ka marai ni gading pana la jong berbat pediang ya ka udan wi brio ba pos niu hakajing pos niu jong u uyo iba da kis pas ba ngut ki brio ki ra e gading pana gidon kira gading pana ka ba he gidon kira ba ding pana ka barit kat ba kila kat ba kiyo tikat begidang ya kata ka jing ya inti bat kit ya kada kading pana uni ubri ulas ngo thaj nyamat ba kading pana ju kalong ba jrong ti ongan ot no ni ding pana khan dia kan ban sting kan ka jing kit jonga ti ula sange bu do asdang kan pom yu ta uding pana ju khanang ba un kham ling kot bat kham sting kan ka jing kit ju pausen lawan ka we ka benta ka we ka caka kadon karyat ba Bat kita ki beriu ki bayat lang bat u ki penon kami kadik pana bagi kit banyak so hapreng kani ka jaka bat kete kwai pat ke benta jong ka jaka kena makin la ban penlong ya ka yutu u ding pana kum ke jingkieng banech te shisiliang bat jong ka we ka jaka uni ubriu pat upersyang ban bo ilorong ding pana ban penlong kum kam jingkieng ban lech te shisiliang dari kam kot syu balai naman ba ula ot ya uta ding pana ju ula babi adu kata dari umla malay syu nama ula dap ot ila jong ding pana ban perkhat bat ong ba ngan pen sting ya ding pana jong la jong kade gejing tu khana andre kade menyerap ini ban perkhat ni kwan em ban shim ya kelenti ke ba sup ni kota ka paring shortcut ban pen sup ila ka jong ding pana ni de man pediang ya gading pana ka ba u blei u ai ni kat balong kra ma khadu khat wai ka de ke chu gading pana ka banyara bingi ban pois te shisiliang in se yo e ka bainong ka ba u blei u la kula na ka benta jungi ki baket ila ka jong gading pana hakaba ni kran chipang ka ne ka jingkala ka bamut kum ha ka ne ka sngi to ding ba khoi ngakwa ban ya puson ba piru kendiat halor
ki beriu ki ba dan bentah ke jing im jong Jisu ki ba u Jisu ya kendo ha ke jing im jong u ki don na ki bakala ka bamut hadin ba ki kendo yu Jisu ki don pat na pedeng jong ki ba ne kum ju kawai nak ta ki ken hun kalong ki pa ju Kito ki pa ju ki ba priang buram yu Jisu bandrung hapo kato kanong ba Jerusalem. Ki kawe ya kito ki slatlai. Ban priang buram yu Jisu. Siya kanong ba Jerusalem. Ban ang hosana kun David. Ki don kato ka ningun na kito ki ju kito ki pa ki ba hakas ngito ding bakut ki ong sa narpana yu. Sa narpana yu. Nakajuk ka syentur ka baong husana yu kun David. Nakajuk ta ka syentur baong sa narpana yu. Kejingkan tat ya Jisu. Kadang ka kejing itu kana. Hakaba uwei unong kwai dok ha. Hakata ka mit udang syong kwai dok ha. Usia asngau plum hang takajan kading juu unda jengok napo kata kaling juu yo i ta ubriu uba syong akoi pat kaling uba jumlin bandi ula hab po kata ka kum tahi utau no kwai dok hau la kanti ta po ka banai banyarap itu ubriu bla janyap jelop ula yalam yu ula kid yu kaling jung ta jong uhi nang ta ula penau jan ula pen pong jan bas an ula pen kiang ya gajin chi jung bat la pen tiai nang ta let pai biang chal ka jong ka lieng ujini bali pai ka jong ka lieng haka step ka babot let ban jingo ya ta ubrio ban pet ula long kumno undala po ya kata ka lieng jong utau ubrio ong mewan le yu Ong ba ngawan benjingo AP namar menin pila janyap jelop. Ong wat wan batu kelar ke kam jingki weki shel ka jong kakam. Ong ba menin ngade manga bayarap AP nila rangam yarap AP la janyap jelop. Hak jaka ba uta ubriu un penpau ke jing semua ujung penban utem utela ukren si ong jingai pet let wat num wan su shane ngam kwa ban EP. Utau nong kwai dok ha ka jing kiam siem ulali pai ben shela ka jong ka lieng barkat pa udang yai lenti ban bet pai ka jong ka lieng upat khat hala di ong kani ka jing ja ka beja kum ni ka pen sko tho yang kum no Jisu usngau haba kito ki ba uplat yem ki ken tat ye ho ni kdo kti ya ki ju ha ka to ka por Pedang balai ki kentat yu Jisu. Mesai balai. Hendrai ni de ban kedau keti shwai la de. Banong ngiru ngilong kini ki ju. Ki ba kentat yu Jisu. Manga bermapi kentat yu Jisu habun dokam ko men ko para. Ni kentat yu ulang baka ketien jungi. Ki kam jungi, ki perkhat jungi. Ki jingle jungi ki pen i ba ngim long shisha ki Kristan. Balai naman gi kentat gi jing hikai jung Jisu. Kajing kentat yu Jisu bagi jing hikai jung kapen pau syai kedar bangi kentat yu Jisu. Habang gi kmiyit ela ka jong ka bensiem habun ki rukom ni kentat yu Jisu. Teng ni ngole ran ban pen i hiki we bangi long hi Kristan. Teng rukom le jungi Kapan kau si Jisu namar ba uhikai ni dakum way karukom le jingi pat kalong dakum way. Ide man puson lada ni long hakan ukurkom. Kum kini kiju. Kau pat kakenuhun kabaya don jingi dei ba jantam bar Jisu kalong kamaria kamartha pat Lazarus. Kayeng kasem kabap pediang yu Jisu. Kabap pet kabak mi
Kaba pendap penbiang ni ke jingdon kam jong Jisu hakaliang kabam ke di ne katia kadam. Jisu urung umi hak nakayeng jong kini kumba umi nakayeng kasam la jong urung kumba rung hakayeng kasam la jong. Berklempep mitip kumno ublay Jisu utray borba ulek kam pela hakayeng kasam jong ki. Pin mi pat yo u Lazarus nakajingyap. King kasam jongiru ngi deban pertuk buat kum kene king kasam. Kempep ke Maria ke Martha pat Lazarus jidan lagi jongi jinglong. Nyandai udah Jisu uba te bakho mikine. Upa penlong iki kawai. Kieng kesem jengiru ladangi don ublay wat adangi don gijingnya bam sotu jingbut gijingnya per padang gijing long ndrei kendon gijingnya teli nyamar Jisu kumba wanyara ya gijingnya teli hakatuk yang kesem unwara do gijingnya teli hayang kesem jungi maki kiyo panikendo baju Jisu bat kelapan kelai kecing im jungki kakenhun ke balai long Judas. Nitip ya kajing jah jong kajing im jong Judas. Habai dapat kajing im bar Jisu. Judas hak jaka ban long uta u apostol. Ubakit kia hak kamram kebala bis bla ayo u da Jisu. Henry Judas uperkat chua tang nak bentak jimentoy la de. Nite bu Jisu pen kamti ha Judas ya katu ka pelapisa ban pet ya ke jindon kam jong Jisu bat ki apostol. Henry Judas upen dan kam bakla. Balai Judas shat kala Jisu namar ba perkat nak bentak ke jimentoy la de shimet. Ushim kabu ya kajing baha jong kiwe ya kajing baha jong Jisu ban pechwai la kajong ka jingdon kam ni kedo kti Judas balai bushat kala Jisu ndrei kum kene kasngi dan kam ban pech hala dia ban ong teng teng ngi lu ngila ban long Judas ki barit ni ki Judas ki bahe ling ba kajing le jungi ni hau Judas ba umdan kata kamen sim umdan blay pok kamen sim ju habangi pulih ke gospel kat kum Yohanes kalenong ka bakat lai ka dekat ka baat penyo ka baong andau Judas ula shim ya uta akpu hakadu kamiet kawai usaitan ubla besut hau Judas ushimenta hakatu ka kawai kadu jong Jisu haka Eucharist bakut. Henry haba u shimbenta bat bami ukpu. Haka jaka ba unyo pedang ni kamet bakas nam Eucharist. Ubusut penban da usuitan. Balai namar Judas udap satang kani kajing sngau ban penhun ya ke ka ba udon kam. Lada ngiru ngimdan kane ka ublay hapo ka dunut chungi. Teng ngiru ngilap long kum Judas. Ngi berkat sipang pun ki bagan ka pertai ka kwa ka ai ngi ka tukwa ngi. Ngap penhun hang tai ngap penhun hang ni ngap pendap ya katai ngap shim ya kani ngap le ya katai. Klam de don kanu ka jingdon blay hapo ka mensim. Ngam le ya ka nak marba ngakwa ban ai buram yu blay. Ngamle ya kan amar bang eat you blay. Drengle ikini ki ikbaro man penhun ya la dia. Tingila banang ki Judas ka jing im jungi. Bamdan blay na tangi shat kelai u blay bawan ban pelat imingi. Sakubi ka kenhun pat kata golong u Petrus. U Petrus u apostol u bangitip
ulang upaya jong balang jongi Henry uduan la ka jong jing tlot ulen yu Jisu tang shi sien Henry lai sien tang ba ka bas tanat pat kani ka jing long jong Petrus ka long ba ukala ka bamut hadien bau tip bau lash len yu Jisu ulayam yam pai tonut ban nang ta ulakala ka bamut ban ong nganum le shu ya ka e ka bangan ale nyaman ngala len yu ublei ukrat utrai chunga kani ke jingkala ka bamut ka basisha kalong ka e ka badon kam na ka menta jungi ki Kristan kam tam kum ha ka sngi tho ding ba khoi ngin kan mau yu tu khon balaja kumno umi na la ka yeng ukpa ban pa na ka baha jung u kanong kan ti jung u ban le sko baha ka perthai bat ki parlok ukwa ka jing lai luot ka bapura na la ukpa ka boy ka nem sniu klam upoy sha sam sniang bam jing bam jung yu bat ki tu ki sniang tan rai hang tu u kindet pen riu baru ong hakayeng jo kapa jonga ki nong tre ki yo ka bam ka sa ka babiang ka jakathia ka jakadam ka babiang pet ngapat ngap bam ka jimbam ba kini kisniang ong ngal pa shil okpa bat wiat garanti ban pa shil okpa ndaw la kindo yo okpa ong pa ngam nong shu tau ba bit ba men khot khon yang tu khot yang ban long kum we ni kini ki nong tre hayeng jong pi ban ngitep kum no ukpa upriang burom ya ukon kudup ya u bat u ai biang u kata ka jing long khon bat ni ukon balaja on lawan pat ka yeng jong ukpa mli pha shu pat sha ka samsniang sha ka jing im jong ka pop cha ka to ka jing yu ka to ka jing snio jong ka pop ka jing ja clear jong ka pop ka samsniang ka jing smayu tung jong ka samsniang uyai ne ban shong ha ka yeng jong pa jong ka jing kala ka bumut ka bashisha na ka menta jong a jong pi ka ni ka long ka e ka ba ngi dan ka man per thu but no Petrus mi dan lagi jing tlot mi dan lagi jong jing luna Henry ngim de bandu chikermen u Petrus la pen iye ni pa ladangi kala ka bumut ka jing kala ka bumut ka bashisha klempep ngin sala penyo ka jing embap cukut sakwi pat ka ken hon kata kalong ki apostol Hakatu ka miet kawai khadu bujisu usat yak kechat jong kini ki apostol ban pen i ki kenuksa ka baki de ban buat Henry hakasngi ka babuat pat kini ki jo ki apostol ki e ya ujisu hakapor hakapenta ka ba udan kam e ki nakapor ka ba udan kam ke jing kershan jong ki apostol ki e yu Jisu marwei wahap ya ka to kalenti ban kit ya ka ding pana ban sha ashtam bat ban yap balai namar ka jing sir ka jing ting po ka men siem jong gitu ki apostol ya ba ki tip shpanga ne ka jing sha ashtam bat ka jing yap kisir kiting ban kit ya kading pernah ban cimbenta ka jing sha ashtom bat ka jing yap jong Jisu ka jing kelina ka benta jong pi ban ka benta jong a nis ir mo kum kini ki apostol ni pet mo na ka ne ka jing sha ashtom ka jing don kam ban kit ya kading pernah mana ka sngi ban no kinang buat ba shisha jong Jisu nis ir ni ting Nitip kado katwai yakas ni Pentecost. Intalawan hiaro men sim bukut
haki apostol kila dap tu men sim bakut bat kim don shu ka jing seir ka jing tieng na ka mata jungi klempap ngila yo men sim bakut ning baptisma ning ba ke sakrament kam tam ning ba ka jing pen scam ni de menong ki ba shlur hakaban kit ya ka ding pana ni de menong ki ba shlur hakaban chimenta ka jing sha ashton mereka nunggu nangi ni ko man kit ni ka ding pana ni ko man kan ta ya ka ding pana na mar ka long ka ke ba pen ngau si yengi ni ko man chimenta ki ke ba pen ngau ba ya la de ban kit ya ka ding pana Cakui pat kaken hun kelong Pilatus uto uba syang atau kakek ban bishar Pilatus udah perkat pelat sipang kasuki jogu perkat sipang ka kerteng ka nam jogu kwa bendo ya katu kasuki kwa bendo ya kanang boram jogu na kata-katau waiti yau Jisu hakakti jong gitu kiban wanra ya kijing sitam bak jinyap jong Jisu Hawani pet ni kedaukti ya Pilatus umla banyeng ri jong kikejat usir bad umla banyeng na kabenta ka hok bar kajing shisha na kabenta jongi ide man pet kmi hit bahai la ka jong gajing em Nis ir ni tieng ban yang na kabenta ka hok na kabenta ka jing shisha balai namar dadang yang na kabenta ka hok bat ka jing shisha nis ir yung ido ya ka shuki ka bang ishak ya ka bor ka bang idon ya ka nang ka burom ka bang idon nis ir ban do eki habape ya ka emlang sa lang jungi balai ka jing sni ko kan rei balai ke jing abam sap balai ke jing le sniu iwei pat namar ni ting ban yang ya na ka benta ka jing shisha na ka benta ka hop nyimlong mo kum Pilatus ha ka jing im jungi ban sir ban ting ban yang na ka benta ka hop ka jing shisha men parang idon kamban berkat ban pusan ba halor kan ni Nyim ngap syu ya ka jingit blam jungi. Ka baang ni barbor le ka babha. Ya ka ni klinti jong ka hok. Kiar na ka to ka jing snio. Ni penyap ya ka ni ka jingit blam na mar balai mangis ir. Ni tieng. Kumno ki we ken sakren. Kumno ki we ken sa tho ingi. Kumno ki we ken sa perkat la dangale kumni dangale kum tai. Wala dah po ko dulu ngerti bakalong ke ke babaha kade ke hok kade ke jing shisha jadi ngas kapjar ngamle nawan mangas ir kumakan kasngi dan kaman perkat man pusan leda ngilong ne em Pilatus haka imlang salang sakwi perkaken huon we harat Namar Pilatus wartatien upha ekiju kinang yelam ju sha banyalam Yesus sha uharat nitib uharat long usiem wa perkat tang spang kejimintoy hakaliang jong kado kumloban pens ngo bahaya kado omdan kanu ka jinglong blay ka jingrew blay ha ka jing im jong uharat uwat tang ya kaban pins ngo bhai hakamenta perkat sipang ke jim gaban sawan kalawe kan saja ayu ya kamen sim jeng hadin ga jing ya em kumno ban pins ngo bhai la dia kumno ban yo ke jimento kaliang jeng do minta kamdon kata ke jingkwa ban kelaka pemut dah Ukmen ha ka jingim ka ba ulong.
บัดขดูขัดวายก็กันฮูนจงกินองเยลัมจงกิปายจูกิซาดูซีบัดกิฟาริซีกิลองกินองเยลัมจงกิปายจูกิเดมากีกิบาเดมันกระดาวเรนตีมันเป็นอีลินตีบันฮิกไกยอุปาดหากโนกัลินตีกับกิเดบัญญัติแล้วเป็นคำที่ฮักกี้ยากิจิงฮิกไกยากิอ่านอยู่โมเสสบัญญัติบิกิปาจุอุเบลบันจันจุอุเบลบัญญัติบิกิปาจุอุเบลบันอียากิจิงอิมกับบสเนียวบัญญัติกับลินตีกับบันสงบหายอุเบลบันอิมมีกิดูคิโพฮิคุมกิบาอุเบลอุลาเป็นคำที่ฮักกี้ลิงบาอุโมเสสเพราะสิkini kinong yalam ki yalam bakla kitip ya ke jing shisha henry kimla man priang yaka kisang manchna khana bersha jisu khnang ba kinla ban yai beteng ban long kinong yalam namar ke jing don jong jisu ka pinsir ka pen khi ya ke jing long nong yalam jong ki Gilong kinong yalam. Haki ingke sam jungi. Haki balang shnong jungi. Haki kentai baper jungi. Haki jakatre jungi gilong kinong yalam. Haki jela jungi gilong kinong yalam. Haki jungi gilong kinong yalam. Gilong kinong yalam ki ba kumno. Ki bayam yalam baklai ki wei. Wala ring itip ya ka jing shisha ni pen ngap char ya ka jing shisha namar ka jing shisha ka pen ier ngi ka jing shisha ka mai la dingi ban le kat ka bang himon ka jing shisha ka khang la dingi ban yo ka jing men toy ya la de kumane ka sngi ni dan kama perkat ngilong kinong yalam kiba kumno ningkong ning sharp gide ban long kinong yalam hakaji im la de ngadi ban yalam ya la de ban im gaji im ba nang ta nga sala ban long unong yalam ha ka yeng ka sem ka im lang sa lang bat ha ki kin kon ba pher unong yalam uba bha bat bakan saitam long jisu namat upen I dala ka jong ka jingim kumnong in long kinong yalam ki papaha kinong sharai kinong long up pembrat papaha kini ki pat kinong yalam jagi pat ju ki sadusi bat ki farisi ki yalam baklai ki we bat kim don kata ka jing sngo ba ki dale ek ka babakla kumta kam don kata ka jingkwa ban kala ka bamut ki imbet ka jing im ga ba kisngo ba kile ek ka ba bat ka long ka ek ka ba snio bat ka bas ngo si lada ngiru ngidan kum kata ka jing sngo bakat ka bangale ka long ka bade bakiwe kile kam long ka bade dai ka bangale ka long ka bade kum kinong elam nim de man long kum ta gide mas ngap man sha ashkoru ya kasur jing kiwe wala da kawan na ibaritam teng ublay ukraining ba jongki ban ngap yaki khnam ba ka jing pinyat ka jing long nong yalam ka long ka ba sei so bat khadu khat wai ngin da yang khmat ka khat bishar jong ublay unda kli nangi unda tokit nangi ngin thala mun ong bangila long kinong yalam tat kum ka jing pin inuksa jong ublay jong jisu lam komta ka jing bishar ka bakraw na malad unong yalam bakala wap kidru ya ka pop chong kinong bu jung na mar ula yalam baklai kiwe ko men ko para ai ba hakan ka sngin per kan person ngidon hakan ka nuhun na kini ki ba gidang syeda person
Kidan lagi ki bakal laka pembut bat ki yo kajing yang bertemai. Kidan lagi ki ba ne halaka cuk kajing yang gebarim bat kajing bisyar ke bakrau ke api ki. Ai ba akum kan ka sngi ngin pediang yang kena keding pernah ke bau Jisu ai ngin kit yang kena keding pernah. Ban bo yu Jisu ba sha shitom kenang ba ka sngi jong kajing mipat. Ngiru ngin salah ban mipat ku mau. Da kajing kemen bat da kajing ngokun min siam. Kaburam ha ukpa bar ha ukon baru min siam bakun. Enya roh yu Jisu Kris. Kumban penkut ya kini ka sengi ya kene kapor abang lai sngo atli ki jingkren mat shibit ha kapor lai beje ngindon ya ka jingle niam ya keding phana badru ya ka jing ruai ka jing kenut ya kitu jing sha shitom jong u Jisu in khot ngi were phi baro ki men ki para ki badon selagi yang kisem menyebut lang bat ngi lengba ki social media jong pi ha kapor lai beje in sedang ya kajing de niam ngin kenut ya kajing sha shitom jong Jisu ma pi ki badon ya katayo ko bakhoj kakot tayo bakhoj pila ban but na katu kakot si tu ding bakhoj itu ki bamla kin page ya ki TV jong phi la ne ki laptop ki mobile jong phi na ka banta ka jing le niam dep ka jing kan ut ya ka jing sha shitom jong Jisu kan don sa ka jing le niam ne ka jing le burom ya ka ding phana ba khoj ti kata kan sedang ha ka por lai ba je shibet tingi ai ku ble ye phi baro ki bala longkum kita ke sendran ki babut ya Jisu ki babut yangi agane ka klip mat lembaga jing duai lembaga jing sngap ikimat puson baper ki bal ai hangi da kini ki arngul ki lengdo ti tudang ya duai shushu ya puson shushu baro shisngi mara shwa pengin penkut ya kene ka telekas jungi na kene channel jungi ha kene clip mat in ruai da ko we jing ruai penkut Kenambar san bukandai Tu don ring kalem a try but his name na bangila le popesha yame tu dem shangi ko try shash kor ka jing peta Waram kentai lupai pawan ki poban pla ki pajongi hendai ya me ki ya pesha da pop da sang belai banyak ya ki imla Tu don ring kalem a try but his name na bangila le popesha yame
Kaburam hau kupa ber hau kun ber hau mensim bakoi. Kumbana long kaba meningkong kumju mentapat bora bo junom la junom. Ko tunut bukitam Jisu. Tois nengi. Ko Maria kon nyerap jungi Kristan. Tadua na kabanta jungi hakatem kupa ber kun ber mensim bakoi. Amen. En yero yau Jesu Christ. Junom la junom amen.